Nagabenta ki khubor baman kasngi pet but subscribe ya u Antor News. Kublay pi baro kinikilong ki khubor bam tagasngi. Kum ga jingpene pensa igi jingdan jing em jingami mariang ka ba ublay ula ay hangi ya kaspa ba ka servet maulam ka bahab ha ka rat mauli hima kuriams imshim kalawan ra ya ka jingpene igi dingjri ki badon ha ka jilla. Ya kate ka jingpene igi dingjri harwiwar ka long banyo rungkum ka heritage ha ka UNESCO da ka jingtray shitam jing ka seng kenhun ki nong pene dingjri kilala banshnai ka shlem ay jingtep ba jinghikai ki samla ba igi pat ba ka jilla. Kum ka jingpene ekate ka jingdan nam ki dingjri bat ki jingkingjri ka maulam ka kong yora dekhar ka chairperson ka serwet ubarem MJJCF kala ay jing batay. Uba penyat sing CM ka KHADC ulong ukong san ban pli kate ka shlem ay jing hikai hagashnong maulam. Kakun bala bani i PE bayaw ni umaw mday badan daki jingko sundan ay gabay day ba Bombay long shua jongi ki bala IT yahangi bat ya kecing start kecing kraw perkhat ya kamati ke jongki ka ba omdon bala mano ban shim lane ban le ban long kuman ong ketien nong wai mau ban duplicate ya kita ki ai menta ke long tang ka kamram ke jongi bangin bu ngin pensa ngin penne ngin burom ngin i bat ngin bakani baro hoj kan long ka bangin hikai ya ki long din jongi pateng la pateng khnang ba kini ki ai baro kinom ja nakani kasla jong ka perthai te kendiat habaya day bat kajing ong i nei rangba bangan ya thu tang halor kajing ya lengti jong ka federation kapya ka federation la register house hak arpo tarik jong o banai balai jong ahrajar arpo te hadian nang to ha pedeng jong ki jing ki bawan ka pandemic te nrai ngilala ru ban form pat ya ki primary cooperative societies ki ba penlong ya kan ka federation how ahrajar khat khandai Ngap ngawaging ganda ngaduway nga karpat syaphi. Ngiyu benriu iwana ka perthei kum kinoya yanti akanda. Ikhai ka pateng benriu lengba ka longjat ka longganja. Haman ka longkur haman ka longjat. Ihe ngiyar kat ne kata. Kane ke dei ka riim ki jongi winginwan bantrei ban kata banrep bandiang halor kane ka perthei ka bafi ayangi. Piong ko kandat Singap ko benriu, ya ke bahajurang ke bahap kibam, mem de ban khuslai. To imha, ha ke partai ke maria. Ngabo ya ke benta ke bahajurang bar hak kendau. Ngabo ya ke sim ki do ke marat ke mereng. Ya ke bishong ki ki wa bar syatrai ke dulpa. Ngabo ya ke sngi ubnai ya ke dum ke syai. Ngabo ya ke ege barok mem de syuk bandang khuslai. Abo ia benta ka bamila banyo i badi ka bamla banyo i to kumta ni ka paro lada midon kam yakiti to da penting kichana to breda kanda ulabu yang i bayangi don kam ya kaspa kamariang ni hapan syu bolong trai yaki paro to kumta ngim breda kanda ye bala bayai to kurku kerpang yaki hima khairim lombos im rengkat ke dor ba hima to kurku kerpang ko kanda lamba kilendo kilongsan ki hapo karat kurku kerpang go gendat lamba kini ki kre na sensar ki raj berkisno kurku kerpang go gendat yakini ki khon ge char hapo connection raj molam a gendat e isno buram nadu ki the kiri them kiri thor nadu ki the kin krat kapor ka sarkar lamba ka council